Khublei ïa phi baroh, U Blei u long babha barabor. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïapule Baibl halor ka jingshisha shaphang U Blei. Ka lynnong jong ngi mynta ka sngi ka dei shaphang ka jinglong marryngkat jong U Kpa bad U Khun. Lada don kano kano ka dkhot Baibl kaban ïathuh ha ngi ïa ka jingkordor ban ithuh ïa U Kpa bad U Khun, kan dei ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 3. U Jisu u duwai, kane te ka long ka jingim bymjukut, ba kin ïoh ithuh ïa me U Blei uba shisha, tang ma me hi, bad ïa U Jisu Khrist ïa uba me la phah. Ka jinghikai mynta ka sngi shaphang U Kpa bad U Khun ka lah ban don ka jingktah bajur ha phi, namar kam long kumba bun ki pyrkhat. Ka lah ban long ka jingkyrkhu bakhraw ïa phi lada phi kwah ban san ha ka jingtip ïa U Khun jong U Blei. Ha ka lynnong kaba 8, kaba 9 bad kaba 10, ngi la ngam jylliew ha ka ktien U Blei shaphang ka jinglong khun ba kynja Blei jong U Jisu. Bad ngi shem ba U Jisu Khrist um dei u khun ba la shu thaw kumba long ki angel, lymne u khun ba la shu tieng kumba long ki Khristan. Hynrei u long u khun ba la kha marwei jong U Blei. Ka Jingthoh Bakhuid ka ïathuh ha ngi ba U Blei u la pynkha ïa u Khun marwei jong u ha ki sngi bymjukut, naduh shuwa ban jia ka jingpynlong ïa kiei kiei baroh. Ka long kaba shisha ba U Blei u don shibun ki khun ba la thaw bad ki khun ba la tieng sha ka kur jong u. Hynrei u don tang uwei u khun ba la kha na ka shadem jong u. Bad namar kane ka daw, dei tang U Jisu marwei hapoh ka bneng salonsar baroh kawei uba don ka jingïadei kaba jan eh bad U Blei, bad uba don ka jingïasyriem kaba janai bad U Blei. Kum u khun ba la kha marwei jong U Blei, U Khrist u la ïoh pateng ka kyrteng kaba kham don burom ban ïa ki angel. Kata ka long ka kyrteng jong U Kpa jong u. U la ïoh bynta na kajuh hi ka met bad ka jinglong tynrai jong U Blei. Bad lyngba ka jingïoh pateng u la ïoh pdiang ïa ki jinglong ba kyrpang jong U Blei baroh. Naba U Kpa u la sngewbha eh ba u Khun jong u un long ka jingtyngshaiñ ka burom jong u bad ka dur hi ka jinglong tynrai jong u, bad ban dap da ka jingdap baroh jong ka jinglong Blei jong u. Bad dei namar kata ka Baibl ka ong ba baroh kin burom ïa u Khun kumjuh kumba ki burom ïa u Kpa. Uta u bym burom ïa u Khun um burom ïa u Kpa uba la phah ïa u. Ïoannis ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 23. Lada ngi burom ïa u Khun, ngi ai ka burom bakhraw sha U Kpa. Bad kane kan kynthup ïa ka jingmane ruh. Lada ngim burom ïa u Khun, ngim burom ïa U Kpa ruh. Hynrei ka jingkylli mynta ka long, hato kata ka mut ba u Khun u long marryngkat bad U Kpa? To ngin ïa peit ka Baibl ka ong kumno. Ha Philippi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 6, u Paul haba u kren shaphang U Khrist u ong, uba haba u long ha ka dur U Blei, um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. U Paul u pynskhem ba u Khun U Blei u long ha ka dur U Blei bad ba u long marryngkat bad U Blei. Ka daw ba um shym la ñiew eh ban bat ban long marryngkat bad U Blei ka dei namar ba u long shisha uba marryngkat bad U Blei. Ka jingngeit jong ki Unitarian ba U Khrist u long tang u briew uba kham hapoh ban ïa U Blei ka long kaba bakla jur haduh katta katta. Ka Baibl ka ïathuh ha ngi ba mynba la thaw ïa u briew, U Blei u la kren ha u Khun bad u la ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi, katba kum ka jingïasyriem jong ngi hi. Jenesis ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26. Hato U Blei u ong ha uta uba kham poh, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi? Kam shongnia, dei ne em? U Jisu Khrist u long marryngkat bad U Kpa ha ka jinglong tynrai. Baroh ar ki ki don ïa ka jinglong Blei kaba pura. Nangta lada ngi kylli ïa ka jingkylli, balei u Jisu u lah ban map ïa ki pop jong ngi? Phi tharai kaei kan long ka jubab? Ha kawei ka sngi, katba u Jisu u dang hikai, ki la don ki briew kiba la ïaleh shitom eh ban wanrah ha ka jingthiah ïa u briew uba pang ïap shiliang, khnang ba un ïoh ka jingpynkhiah na u Jisu. Ha Lukas ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 20 haduh 21, ka Baibl ka ïathuh ha ngi kumno u Jisu u la leh ha kata ka por. Haba u la ïohi te ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha u, ko briew, la map noh ïa me ïa ki pop jong me. Ki nongthoh bad ki Pharisi ki la sdang ban ïa pyrkhat te ki da ong, uei une uba kren ïa ki jingkren beiñ Blei? Uei ba lah ban map noh ïa ki pop, hynrei tang U Blei hi? Hangne ngi lah ban shem ïa ka daw balei u Jisu u lah ban map ïa ki pop. Ka long kaba shisha ba dei tang U Blei lane uba kynja Blei uba lah ban map ïa ki pop, kumba la ong ki nongthoh bad ki Pharisi. U Jisu ruh u mynjur ïa kata bad um donkam ban pynbeit ïa ki. Hynrei namar ba kim ngeit ba u Jisu u long u Khrist, ka la don ka jingkynnoh bakla na ka liang jong ki ba u la kren beiñ Blei. Ba u Jisu un lah ban map ïa ki pop, u hap ban long U Blei hi, lane u Khun jong U Blei. Ka jingkylli ka long, u Jisu u long uei? Katkum ka jingphla jong u Jisu hi bad ka jingphla jong U Blei, ka long kaba shai bha ba u Jisu u long u Khun jong U Blei. Bad namar kata u lah ban map ïa ki pop jong ki bym riewblei. To ngin ïa peit kumno u Jisu u pynphai ktien ïa ki Pharisi. Lukas 5 ka dkhot kaba 22 haduh 24, ka Baibl ka ong, hynrei u Jisu, ba u da tip biang ïa ki jingpyrkhat jong ki, u la ïathuh bad u la ong ha ki, phi ïa pyrkhat aïu ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem ban ong, la map noh ïa me ïa ki pop jong me, lane ban ong, to ïeng, to ïaid ruh? Hynrei ba phin ïoh tip ba u Khun u briew u don bor ha ka khyndew ban map ïa ki pop. U la ong ha uta uba pang ïap shiliang, nga ong ha me, to ïeng, to bah noh ïa la ka jingthiah, to khie leit noh ruh sha la ïing. U Jisu hangne u la dep map ïa ki pop jong une u briew uba pang ïap shiliang. Bad u pynshisha ïa kata da kaba ong ha u, to ïeng, to bah noh ïa la ka jingthiah, to khie leit noh ruh sha la ïing. Bad ka daw ba u Jisu u ai ka long ba kin ïoh tip ba u Khun u briew u don bor ha ka khyndew ban map ïa ki pop. Ha kane ka kam ba u Jisu u la pyni ïa ka dak ba phylla jong ka jinglong Blei jong u. Ha kiwei pat ki kyntien, u Jisu u don ïa ka bor ban map ïa ki pop, namar ba u long marryngkat bad U Blei. Ym don u nongïathuhlypa lymne u lyngdoh, lymne u pastor, lymne u angel na bneng ruh, uba don ïa ka bor ban map bad pynkhuid ïa ngi na ka pop. Phi ïohi, dei tang u Khun ba la kha marwei jong U Blei uba lah ban map ïa ki pop kumba map U Blei. Dei namar kata keiñ ba U Blei u sa phah ïa u Khun jong u sha kane ka pyrthei na ka bynta jong phi bad jong nga. Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 16 haduh 17, u Jisu u ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ka jingim bymjukut. Naba U Blei um shym la phah ïa la u Khun sha ka pyrthei ba un pynrem ïa ka pyrthei, hynrei ba un pynim ïa ka pyrthei da u. Ko ki paralok ba ïeit jong nga, kane ka dei ka khubor babha kaba ngim dei ban klet lano lano ruh. Lada U Blei um shym la bynnud ban aiti ïa la u Khun ba la kha marwei ha ngi, haduh katno ngi dei ban shaniah ba U Blei u ïeit ïa ngi da ka jingïeit bymjukut. Lada ngi kwah ban shu thied ha ka jingïeit jong u, ngi donkam ban ithuh ïa u Khun jong u. Namar lada ngim ithuh ïa u Jisu kum u Khun ba la kha marwei jong U Blai, ngin ym lah ban ithuh ïa ka jingïeit ba jylliew jong U Blei ïa ngi ki nongpop. Kam pat biang tang ban tip ba u Jisu u long u Khun jong U Blei, hynrei ngi dei ban tip ruh ba u long u Khun ba la kha marwei jong U Blei. Ka jingthmu jong u Jisu ban wan hiar sha kane ka pyrthei kam dei na ka bynta ban pynrem ïa ngi, hynrei ban siewspah ïa ngi na ka pop bad ban ai ïa ngi ïa ka jingim ba thymmai. Uta uba ngeit naduh ka dohnud baroh un ïoh ka jingim bymjukut, hynrei uta u bym ngeit un ym ïohi ïa ka jingim, hynrei ka jingbitar U Blei ka ïaisah halor jong u. Ha ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 9 haduh 10, u apostol u ong: Ha kane la pynpaw shynna ïa ka jingïeit U Blei ha ngi, ba U Blei u la phah ïa la u Khun ba la kha marwei sha kane ka pyrthei, ba ngin ïoh im da u. Ha kane ka long ka jingïeit, ym naba ngi la ïeit ma ngi ïa U Blei, hynrei naba u la ïeit ma u ïa ngi, bad ba u la phah ïa la u Khun ban long ka kuna na ka bynta ki pop jong ngi. Phi lah ban sngew phylla balei dei tang u Khun jong U Blei uba lah ban long ka kuna na ka bynta ki pop jong ngi? Ka don tang kawei ka jubab. Ka daw ba u Khun jong U Blei u lah ban siewspah na ka bynta ki pop jong ngi, ka dei namar ba u long marryngkat bad U Blei. Hynrei ha kano ka rukom u Kpa bad u Khun ki ïalong marryngkat? Ha kano ka rukom u Kpa bad u Khun ki ïalong marryngkat? Hato dei ha ka karta? Katkum ka jinghikai lai ha uwei, u Kpa bad u Khun ki ïalong ryngkat naduh bymjukut. Kata ka mut ki ïalong kajuh ha ka karta, kim don ka jingsdang. Ym don uwei uba hashwa lane uba hadien ïa uwei pat, bad ym don uwei uba pynkha lane uba pynmih ïa uwei pat. Ki ïalong ryngkat naduh bymjukut. Hynrei lada phi la ïoh peit ïa ki jingpule ba la dep, khamtam ka lynnong kaba 9, phi lah ban ïohi shai ba kata kam dei ka jinghikai jong ka Baibl. Ha Ïoannis ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 28, u Jisu da lade hi u ong ha ki synran: Phi la ïohsngew kumno nga la ong ha phi, ngan sa leit noh bad ngan wan pat ha phi. Lada phi la ïeit ïa nga, phin da kmen namar ba nga la ong, ngan sa leit noh sha uta u Kpa, namar uta u Kpa u long uba kham khraw ïa nga. U Kpa u long kham khraw ban ïa u Khun, namar ka jinglong Blei ka la don lypa nyngkong eh ha u Kpa. Bad hadien u Kpa u la ai pateng ha u Khun jong u mynba la kha ïa u. Bad ka long ruh kaba sngewtynnat ban shem ba kane ka kyntien kham khraw kaba u Jisu u pyndonkam ka wan na ka ktien Grik meizon, kaba mut kham rangbah. Bad katkum ka Strong's Dictionary jong ka Greek New Testament, ka ïathuh ha ngi ba kane ka kyntien meizon la ju pyndonkam bha khamtam ha kaba ïadei bad ka karta. Ka long kaba shongnia ban ong ba u Kpa u kham rangbah ban ïa u Khrist, namar u la don kham hashwa ban ïa u. Bad khlem jingartatien, u hap ban don lypa shwa u Nongpynkha, bad hadien kata pat uba shah kha. Te ka jingkylli kaba dang sah ka long, ha kano ka rukom pat u Kpa bad u Khun ki ïalong marryngkat? Lada phi la pynleit jingmut bha ha ka lynnong kaba 10, phi lah ban ïohi shai ba u Jisu u long marryngkat bad U Blei ha ka jinglong Blei, ha ka jinglong bad ha ka bor. Ha Hebru ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 4, ka Baibl ka ong kumne shaphang u Khrist: Haba u la jia long uba kham bha katta katta ban ïa ki angel, naba u la ïoh pateng ka kyrteng kaba kham don burom ban ïa ki. Ha ka jingpule kaba la dep, ngi la ïa peit ba haba ong ba u Jisu u la ïoh pateng ïa ka kyrteng jong U Blei, kata ka mut u Jisu u la ïoh pateng ïa ka jinglong tynrai, ïa ka jinglong bad ïa ka bor ka iktiar jong U Blei. Kajuh ka jingthew jong ka jinglong Blei kaba don ha U Blei, ka don ruh ha u Khun jong U Blei, khlem kano kano ka jingduna. Ha Kolosai ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 9, u Paul u ong, naba ha u kata ka jingdap baroh jong ka jinglong Blei ka shong tylli. Bad ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 19, u Paul u ïathuh, naba u Kpa u la sngewbha eh ba ka jingdap baroh kan shong tylli ha u. La ïathuh ruh ïa ngi ha Hebru ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 3, ba u Jisu u Khun U Blei u long ka jingtyngshaiñ ka burom jong u Kpa, bad ka dur hi ka jinglong tynrai jong u Kpa. Dei ha kane ka rukom keiñ ba u Kpa bad u Khun ki ïalong marryngkat, ym dei ha ka jinglong rangbah. Lym kumta, ha kano ka rukom pat u Kpa u long kham khraw ban ïa u Khun. Ka Jingthoh Bakhuid ka hikai ïa ngi ba wat la u Khun u ïoh bynta ha ka jinglong marryngkat bad u Kpa, ha ka jinglong tynrai, ha ka bor bad ha ka burom, ngim dei ban klet ba ïa kine ki jinglong kyrpang ba kynja Blei u Jisu u la ïoh pateng na u Kpa. Ka dei na kane ka daw keiñ ba ka Jingthoh Bakhuid ka pyni ha ngi ba u Khun barabor u pyndem rit ïa lade ha u Kpa jong u, bad u khot ïa u Kpa kum uta uba kham khraw ban ïa kiei kiei baroh. Ka i kumba ka don ka jingïapyrshah hangne. Kumno ba u Jisu u ong ba u Kpa u long kham khraw ban ïa u, bad ha kajuh ka por pat u long marryngkat bad u Kpa? Ko ki para bad ki hynmen jong nga, phim donkam ban sngewthuh bakla ïa kata. Ka ktien jong U Blei ka ïahap sur lut na dong sha dong, lada ngi shah ba u Mynsiem jong ka jingshisha un ïalam ïa ngi. U Kpa u long kham khraw ban ïa u Khun namar ba u la don nyngkong. Bad u Khun pat u long marryngkat bad u Kpa namar ba u la ïoh pdiang ïa kiei kiei baroh na u Kpa. Dei u Kpa hi uba la pynkyntang ïa u Khun jong u ba un long marryngkat bad u. Ba hangno hangno ba u don u Khun jong u, ka long kum ka jingdon jong u Kpa hi. Bad ba ïa ki ktien jong u Khun ruh la dei ban kohnguh janai kumba ïa ki ktien jong u Kpa hi. Ha ka Baibl, ïa ka jinglong marryngkat jong u Kpa bad u Khun la batai ruh ha ka jingïalong kawei jong ki. Ha Ïoannis ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 30, u Jisu u ong, ma nga bad uta u Kpa ngi ïalong shitylli. Ma nga bad uta u Kpa ngi ïalong shitylli. Ha kano ka rukom u Kpa bad u Khun ki ïalong shitylli? Hato u Kpa bad u Khun ki ïadait lang ha kawei ka met? Hato kane ka mut ba don tang kawei ka met bad artylli ki khlieh? Kata ka long kum ka dur blei thaw, dei ne em? Don kiba ngeit ba u Kpa bad u Khun u dei u juh hi u longrynïeng. Ki ong ba u Kpa u dei hi u Khun, bad u Khun u dei hi u Kpa. Hynrei ka jingkylli ka long, hato kane ka jingïalong shitylli jong u Kpa bad u Khun kaba ka Baibl ka kren, ka pynduh pyndam noh ïa ka jinglong shimet jong ki baroh arngut? Ym kumta em. Ka Baibl ka hikai ba u Kpa u long u longrynïeng uba ïapher na u Khun, bad u Khun ruh u long u longrynïeng uba ïapher na u Kpa. Hynrei kine baroh arngut ki ïalong kawei ha ka mynsiem, ha ka jinglong bad ha ka jingthmu. Ha Ïoannis ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 21 haduh 22, u Jisu mynba u duwai ha u Kpa na ka bynta ki synran jong u, u ong, ba baroh kin ïalong shitylli, kum ma me ko Kpa ha nga, nga ruh ha me, ba ki ruh kin ïalong shitylli ha ngi, ba kata ka pyrthei kan ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Ïa kata ka burom ruh kaba me la ai ha nga, nga la ai ha ki, ba kin ïoh ïalong shi tylli, kumjuh kumba ngi ngi ïalong shi tylli. U Jisu u ïalong shi tylli bad u Kpa, kumjuh kumba ki riewkhuid ki ïalong shi tylli shi para bangeit. Lada ngi sngewthuh kumno ki Khristan ki ïalong shi tylli, ngin sa sngewthuh kumno u Kpa bad u Khun ki ïalong shi tylli. Namar la thoh ba ki Khristan ki ïalong shi tylli ha kajuh ka rukom kumba u Kpa bad u Khun ki ïalong shi tylli. Te ka jingkylli ka long, ha kano ka rukom ki Khristan ki ïalong shi tylli? Hato ki para bangeit ki ïadait lang ha kawei ka met? Kam shongnia dei ne em? Hato kane ka jingïalong shi tylli shi para bangeit ka pynduh pyndam noh ïa ka jinglong shimet jong ngi iwei pa iwei? Ym kumta em. U Paul u pynshai ha ngi shaphang kane ka jingïalong kawei ha ka balang. Ha Ephesos ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 2, u Paul u kyntu eh ïa ki para bangeit ba kin ïaleh minot ban bat ïa ka jinglong kawei jong u Mynsiem ha ka jingkhum ka jingsuk. Nangta ha ka dkhot kaba 13 u ong, tad ynda ngi ïoh poi baroh sha kata ka jinglong kawei ka jong ka jingngeit bad ka jong ka jingtip ïa u Khun U Blei, haduh ka jinglong rangbah bha, haduh ka jingthew ka rynïeng ka jingdap U Khrist. Ha ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 10, u Paul u ong, te nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, da ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi, ba baroh phin ïakren ïa kajuh, bad ba kin ym long ki jingïaprat hapdeng jong phi, hynrei ba phin long ïa kiba la pynjanai lang ha kajuh ka jingmut bad ha kajuh ka jingïapyrkhat. Bad ha Philippi ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 2, u Paul u kren ha ki para bangeit, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, ba phin ïalong kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïaieit, kiba shi mynsiem hi, kiba ïadei jingmut. Na kine ki dkhot ngi lah ban sngewthuh ba ka jingïalong shi tylli hapdeng shi para bangeit ka dei ka jingïalong kawei ha u Mynsiem, ka jingïalong kajuh ka jingmut bad ka jingpyrkhat, kiba don kajuh ka jingïaieit, kiba shi mynsiem bad kiba ïadei jingmut. Te kumjuh ruh, u Kpa bad u Khun ki ïalong kawei ha ka mynsiem, ha ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka jingthmu. Ka Baibl ka ïathuh ruh ha ngi ba dei u Kpa bad u Khun kiba ïashim bynta ha ka jutang ka jingsuk kaba la thaw na ka bynta ka jingthmu jong ka jingpynim. Ha Sekhariah ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 13, ka ktien U Blei ka ong, un tei ma u keiñ ïa ka templ U Trai, bad un bah ïa ka burom, bad un shong bad un synshar halor la ka khet, bad un long u lyngdoh halor la ka khet. Bad ka jingïapyrkhat ka jingsuk kan long hapdeng jong ki baroh ar. Ka jingïapyrkhat ka jingsuk ka long hapdeng jong ki arngut, u Kpa bad u Khun. Balei dei tang u Khun ba la kha marwei jong U Blei uba lah ban rung sha kane ka jingïapyrkhat ka jingsuk lem bad U Blei? Ka dei namar ba tang ma u hi uba long marryngkat bad U Blei. Ki angel kim lah ban ïashim bynta ha kane ka jingïapyrkhat ka jingsuk, namar ba ki long tang ki jingthaw kiba kham hapoh ban ïa U Blei. Bad kum ki jingthaw, kin ym lah ban ai jingim lane ban pynim ïa kiwei pat kumba lah u Khun jong U Blei. Ngi lah ban ïohi lyngba ka Baibl baroh kawei ba u Kpa bad u Khun ki ïalong shi tylli ha ka kam jong ka jingpynlong bad ha ka kam jong ka jingsiewspah. U Jisu ha baroh shi lynter ka jingim jong u hangne ha pyrthei, u phla barabor ba u wan ban pyntreikam ïa ka mon bad ïa ka jingthmu jong u Kpa. Hynrei un ym leh ei ei ruh em da lade hi marwei. Ha Ïoannis ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 38, u Jisu u ong, naba nga la wan hiar na bneng, ym ba ngan ïoh leh ïa ka mon ka jong nga hi, hynrei ïa ka mon ka jong uta uba la phah ïa nga. Nangta ha Ïoannis ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 30, u Jisu u ong, nga ngam lah ban leh ei ei ruh em na lade hi. Kumba nga ïohsngew nga bishar, bad kata ka jingbishar jong nga ka long kaba hok. Naba ngam wad ïa ka mon ka jong nga hi, hynrei ïa ka mon jong u Kpa uba la phah ïa nga. Phi ïohi, kam dei ïa ka mon lade kaba u Jisu u wad ban leh, hynrei ka mon jong u Kpa jong u. Balei? Ka jubab ka long kaba suk bha, ka dei namar ba u Jisu u long hapoh jong u Kpa. Bad haba nga ong ba u Jisu u long hapoh jong u Kpa, kam mut ba u kham duna ka jinglong Blei ban ïa u Kpa. Nga ong ba u long hapoh jong u Kpa, namar ba u pyndem ïa lade hapoh u Kpa jong u. Kane keiñ ka dei ka jinglong khun jong u Jisu, ka jingpyndem rit. Kane keiñ ka long ka jinghikai jong ka Baibl. Haba ïakren shaphang ka jinglong Blei jong u Jisu, bun ki briew ki pynshong nongrim ïa ka jinglong marryngkat jong u Jisu bad u Blei ha ka karta kaba u don. Ki ong ba lada u Jisu u long marryngkat bad u Blei, u hap ban ïa kajuh karta bad u Blei. U hap ban long naduh bymjukut, khlem jingsdang, bad khlem da mih nano nano ruh. Khlem jingartatien, kane ka dei ka jinghikai ba pawnam ha ka niam Khristan. Hynrei mynne ngi la pynskhem ba kane ka jinghikai ka long kaba bakla, namar ka Baibl ka pyni ha ngi ba u Blei u kham rangbah ban ïa u Jisu. Mynta ka jingkylli kaba ngi donkam ban kylli ka long, kaei kata kaba pynlong ïa u Jisu ba un long marryngkat bad u Blei? Lada u Blei u long kham rangbah ban ïa u Jisu, kaei pat kata kaba pynlong ïa u Jisu ban long marryngkat bad u Blei? Kaei ka nongrim ba shisha jong ka jinglong Blei u Jisu? Hato ka Baibl ka pynpaw ïa kata? Nga ngeit ka pynpaw. Phai bad nga sha Ïoannis ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 18. Ka ktien u Blei ka ong, namar kata te, kita ki Jiw ki la nang ïa wad dong ïa ka ban pynïap noh ïa u. Ym tang naba u la pynkheiñ ïa ka Sabbaton, hynrei ba u la ong ruh ba u Blei u long u Kpa jong u hi, u da leh ïa lade marryngkat bad u Blei. Kawei na ki daw ba kongsan ba ki Jiw ki kwah ban pynïap ïa u Jisu, ka dei namar ba u kam ïa lade ba u long u Khun jong u Blei. Katkum na ka dkhot ba ngi pule, haba u Jisu u kam ba u Blei u long u Kpa jong u, u pynlong ïa lade kum uta uba marryngkat bad u Blei. Phi ïohi, katkum ka Jingthoh Bakhuid, ka dei ka jinglong khun ba kynja Blei jong u Jisu kaba pynlong ïa u kum uta uba marryngkat bad u Blei. To ngin ïa peit sa na kawei ka lynnong jong ka Gospel u Ïoannis ban pynskhem ïa kata. Ha Ïoannis ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 31 haduh 33, hadien ba u Jisu u ong, ma nga bad uta u Kpa ngi ïa long shi tylli, ka Baibl ka ong kumne. Namar kata, kita ki Jiw ki la ïarah pat ïa ki maw ba kin ïoh lynthem ïa u. U Jisu u la ïathuh ha ki, shibun ki jingleh babha nga la pyni ha phi na uta u Kpa jong nga. Namar kano na kita ki jingleh phin sa lynthem ïa nga? Kita ki Jiw ki la ïathuh ha u ki ong, namar ka jingleh babha ngim lynthem ïa me, hynrei namar ka jingkren beiñ Blei, bad naba me uba long u briew me pynlong Blei ïa lade. Sa kawei pat ka jingbatai shaphang ka jingkren beiñ Blei kaba ngi shem hangne, ka dei kata ka pop ha kaba u briew u kam ïa lade kum u Blei, lane u pynïaryngkat ïa lade bad u Blei. Hangne ngi ïohi ba ki Jiw ki kynnoh ïa u Jisu ba u kren beiñ Blei, namar ba kim ngeit ba u don ïa ka jinglong Blei. Ki ñiew ïa u tang kum u para briew kum ma ki hi. Hynrei ngin ïa peit mynta katkum ka jingtip u Jisu, balei ki Jiw ki kynnoh ïa u ba u kren beiñ Blai. Hato dei namar ba u kam ïa lade ba u long uta uwei u Blai ba shisha, bad ba ym don uwei pat hynrei tang ma u? To ngin ïa peit kumno u Jisu u pynphai ktien ïa ki Jiw. Ha Ïoannis ka lynnong kaba 10 ka dkhot ba 36, u Jisu u ong ha ki, ïa uta ba u Kpa u la pynkyntang bad ba u la phah sha ka pyrthei, phi phi ong me kren beiñ Blai namar ba nga la ong nga long u Khun u Blai. U Jisu u ïathuh ha ngi ba u shah kynnoh ba u kren beiñ Blai ym dei namar ba u kam ïa lade ba u long uta uwei u Blai, hynrei ka dei namar ba u kam ïa lade ba u long u Khun jong u Blai. U kam ïa lade ba u long u Khun u Blai namar ba u long shisha kumta. Phi ïohi, ki Jiw ki sngewthuh ba lada u kam ïa lade kumta, u kam ruh ba u long marryngkat bad u Blai. Katkum ka Baibl, lada u Jisu u kam ïa lade ba u long u Khun uba kynja Blai, kata ka mut u pynlong ïa lade kum uta uba marryngkat bad u Blai. Namar kata, ka jinglong marryngkat jong u Jisu bad u Blai ka shong ha ka jinglong Khun ba kynja Blai jong u. Ha kiwei pat ki kyntien, u Jisu u long marryngkat bad u Blai namar ba u dei u Khun ba la kha marwei jong u Blai. Ka dei namar ba u la ïoh pateng ïa ka kyrteng kaba kham don burom ban ïa ki angel. Hynrei ka don kawei ka jingkynthoh ïa ngi kaba ong kumne: Lada phim ngeit ba u Jisu u long naduh bymjukut, phi la len ïa ka jinglong Blai jong u. Lada phi ngeit ba u Jisu u don ka jingsdang, phi la len ïa ka jinglong Blai jong u. Bad lada phim ngeit ba u Jisu u long u Blai hi, phin ïap ha ki pop jong phi. Ngam tip phi sngewthuh ne em ïa ka jingïapher hapdeng ka jingshisha bad ka jingbakla, hynrei paralok ba ïeit jong nga, nga shu kwah ban ong ha phi, wat ai ba uno uno ruh un shukor ïa phi. Ka jinglong Blai jong u Jisu kam shong ha ka rta jong u, hynrei ka shong ha ka jinglong Khun ba kynja Blai jong u. Kum ka nuksa, tang namar ba i Pa jong nga i kham hashwa ban ïa nga, bad nga nga long kham hadien ban ïa i, kam mut ba ngam dei shuh u briew. Tang namar ba nga kham rit ka rta ban ïa i Pa jong nga, kam mut ba ka jinglong briew jong nga ka la duna noh na ka jinglong briew jong i Pa. Nga dang long hi u briew 100 na ka 100, kumba long i Pa jong nga. Nga don ïa ka jinglong briew kaba pura, namar nga mih na u briew. Kumjuh ruh, u Jisu kum u Khun jong u Blai, u la ïoh pateng ïa ka jinglong Blai jong u Kpa. Ha kaba ïadei bad ka jinglong tynrai hi, u Jisu u long u Blai 100 na ka 100, kumba long u Kpa jong u. Naba u Kpa u sngewbha ba ka jingdap baroh jong ka jinglong Blai kan shong tylli ha u Khun jong u. U Jisu u don ïa ka jinglong Blai kaba pura, namar u mih na u Blai. Hato ka long kaba bakla ban ngeit ba u Jisu u mih shisha na u Blai ha ki sngi bymjukut, kumba la dep thoh shai ha ka Baibl? Nga tip u Soitan um sngewtynnat ïa kane ka jingshisha, namar ba u bishni bad isih ïa u Jisu ba u long marryngkat bad u Blai. Shah ngan ïathuh ha phi ïa ka jingma kaba shisha kaba phi donkam ban sumar ïa lade, ïoh phi hap ha ka jingshukor u Soitan. Peit bha, u Soitan un ïaleh katba lah ban pynsngew ha phi ba ka long kaba ma haduh katta katta ban ngeit ba u Jisu u long u Khun uba la mih shisha na u Blai. Bun ki la shah shukor ha kane ka bynta. Ta ka daw bun ki theologian mynta ki shim ba u Jisu u long u Khun tang ha ka kyrteng lane tang ha ka jingwan long briew jong u. U Soitan un pynsngew ha phi ba ka long kaba ma ban ngeit ba u Jisu u don ka jingsdang ha ki sngi bymjukut. Un pynsheptieng ïa phi bad un ong ïa phi ba lada phi ngeit ïa kane, phi len ïa ka jinglong Blei jong u. Un ong ruh ha phi, lada phim ngeit ba u Jisu u long naduh bymjukut, phim dei shisha u Khristan. Ngan ïathuh ha phi ba bun ki briew lada kin shah ong kumta, kin sa sngewrem bad kin sa sheptieng ban ngeit ïa kata ka jingshisha kaba la ñiewbeiñ da kiba bun. Paralok, kata hi ka dei ka jingthmu jong u Soitan. Bad namar kata, bun kin hap ha kane ka jingshukor, namar kim nud ban shim ïa ka ktien jong U Blei kumba ka long. Hynrei shah ngan ïathuh ha phi ïa ka jingshisha kaba long markhongpong ïa kata. Kaba ma kam dei ba ngi ngeit ba U Blei u kham rangbah ban ïa u Jisu. Hynrei kaba sngew sheptieng eh ka long lada ngi kyntait ïa ka jingshisha ba u Jisu u long u Khun ba la kha marwei jong U Blei. Namar lada ngi len ba u Jisu u long u Khun uba mih na U Blei, ngi pynlong suda ïa ka jingphla jong ka ktien U Blei. Bad ym tang kumta, hynrei ngi len ruh ïa ka jinglong Blei jong u Jisu. Namar ka jinglong Blei jong u ka shong ha ka jinglong Khun jong u. Bad kumta ngi ñiewbeiñ bad krenbeiñ ïa u Khun ba ïeit eh jong U Blei. Paralok, kane keiñ ka long kaba ma ïa ngi ban leh. Kane ka jingshukor bakhraw jong u Soitan ba u Jisu u long naduh bymjukut khlem ka jingsdang, ka i kumba ka kyntiew shajrong ïa u Jisu. Hynrei ha ka jingshisha ka pynjot ïa ka kyrdan ba shisha jong u Jisu kum u Khun ba la kha marwei jong U Blei. U Soitan un shukor ïa ki Khristan da kaei kaei kaba i kumba ka pynkhraw ïa u Khrist, katba ha ka jingshisha pat ka pynpoh ïa u. Ngi dang mut ba kane te kan pynkhraw ïa ka jinglong Blei jong u, hynrei ngim tip ba kane kan pynduh pyndam ïa ka kyrdan jong u kumba u long ha ka jingshisha. Bad ngin ym ithuh ïa ka jingshisha tad haduh ngi phai sha ka Baibl bad ïit bniah ïa ki sla jong ka kumba ngi wad ïa ki spah ba la buhrieh. Sngewbha ïaishah bad nga sa khyndiat, ngi la jan poi sha kaba kut. Nga shu kwah ban pynkynmaw biang ha phi sa shisien ba u Jisu u long marryngkat bad U Blei ha ka jinglong Blei, ha ka bor bad ha ka burom. Bad ka daw ba u long marryngkat bad U Blei ka dei namar ba u long u Khun jong U Blei. Ka jingdap baroh jong ka jinglong Blei ka don lang ha u Kpa bad ha u Khun. Hynrei wat la katta ruh, kane ka jingshisha ba u Jisu u don ïa ka jinglong Blei kam shym la pyndam noh ïa ka jingshisha ba u Kpa u long uta uwei U Blei jong ka Baibl. Lada phi kwah ban tip balei u Kpa u long uwei U Blei jong ka Baibl bad ym don uwei pat hynrei tang ma u, phin sa tip ïa kata ha ka lynnong kaba bud. Bad sa kawei pat kaba nga kwah ban kyntu ïa phi, ka long ba ngi dei ban long kiba sngewrit kum u Jisu Khrist. Ha ka jingshisha, kane ka long ka jingsneng kaba donkam eh ha kane ka jingpule jong ngi mynta. Ngi tip ba u Soitan u hap na ka jinglong janai bad na ka kyrdan bakhraw namar ka jingsarong jong u. Bad lyngba jong u ka pyrthei baroh kawei ka hap ha kane ka pop. Hynrei kumno phin leh ban lait na ka jingsarong? Phi la tip bha eh ba ka jingsarong ka leit ha shuwa jong ka jingjot. Bad phi kwah ban lait na kane ka pop bakhraw. Phi kwah eh ban long kiba jemnud bad kiba sngewrit. Hynrei phi shem ïa lade kiba tlot bad kiba khlem bor. Paralok, nga kwah ban ïathuh ïa ka khubor babha na ka bynta jong phi. Lada phi ngeit ha ka ktien U Blei, phi lah ban long kiba sngewrit kum u Jisu da ka bor u Mynsiem jong u. Ha Philippi ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 5 haduh 11, u Paul u ong, to ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba la long ruh ha u Khrist Jisu, uba haba u long ha ka dur U Blei, Um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blai. Hynrei u la pynsuda ïa lade. U da shim ïa ka dur mraw haba u la jia long ha ka jingïasyriem ki briew. Te haba la shem ïa u ha ka rukom kum u briew, u la leh rit ïa lade haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap, hooid, ka jingïap ka diengphna keiñ. Naba kumta te, U Blei u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa kata ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh, ba ha kata ka kyrteng U Jisu ka khohsiew baroh kan ïoh ban dem khrup, ki jong kiba ha ki bneng bad ki jong kiba ha ka khyndew, bad ki jong kiba hapoh ka khyndew keiñ. Bad ba u thylliej baroh un ïoh phla shynna ba U Jisu Khrist u long U Trai, ïa ka ban pyndon burom ïa U Blei uba U Kpa. Ka ktien U Blei ka pyni ha ngi ba U Khrist, wat la u long uba marryngkat bad U Blei, um shym la ñiew eh ïa ka ban bat ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la kloi ban wan hiar sha kane ka pyrthei. Bad ym tang ban wan hiar sha kane ka pyrthei, hynrei u la shim ruh ha lade ïa ka jinglong briew, ka jinglong tynrai kaba kham hapoh ban ïa ki angel. Bad ym tang ba u la shim ha lade ïa ka jinglong tynrai kaba kham hapoh ban ïa ki angel, hynrei u la mad ruh ïa ki jingeh, ki jingjynjar bad ki jingpynshoi kiba kham palat ban ïa kiba ngi mad ma ngi. Bad ym tang ba u la mad ki jingeh ki jingjynjar kum u briew, hynrei u la leh rit ïa lade haduh katta katta, haba u la jia long uba kohnguh wat haduh ka jingïap jong ka diengphna. Hynrei ynda U Khrist u la pyndep ïa ka mission jong u da ka jingsngewrit, U Blei u la pynmihpat ïa u, bad u la kyntiew eh ïa u, bad u la ai ha u ïa ka kyrteng kaba halor ka kyrteng baroh. To ngin kynmaw barabor ba hashwa ka burom ka leit ka jingsngewrit. U Paul u ong ïa ngi, to ïoh ïa kane ka jingmut ha phi kaba don ruh ha U Khrist Jisu. Ha kiwei pat ki kyntien u mut ban ong, to long kiba sngewrit kumba long U Jisu. Hynrei kumno pat ngin ïoh ïa ka jingsngewrit? Ka jubab ka long, ka dei tang da kaba ngi peit sha U Jisu bad shah ba U Jisu un im ha ka dohnud jong ngi. Paralok, lada phi sngew donkam shisha ïa kane, to phin kut jingmut skhem ha lade ban ïoh ïa kane ka jingmut U Khrist. Lada phi pan na U Blei ha ka kyrteng U Jisu, lada phi pan da ka jingngeit khlem jingartatien ei ei ruh em, U Blei ka jingaiei baroh un pyndap kyrhai ha phi da U Mynsiem U Khrist naduh mynta haduh ki bymjukut ruh. Amen.